kelong kumno ya kelanyut ambara kemba pitem baki pulet kilawat keleng ulam kimlam kekmi ulam kala the da ka Spah ka pau kala le da ka bor hendrai kamlap ya ulam ka iba ka suyam hayeng maroi kambam kamdi syu ka perkhat bet ulam ka iba ka suyam hajing thia berkayo thia no habayam kumta dia kat ba ka iba kayo thia ka po sniu ba ulam isnam lut baro syanyeng ulam upertai ka iba upan cingarap na ka iba uang iba yarap sem iba yarap se nga kwa ban ngadana ke jinjar isn yang as iba wan no se iba wan se ka iba ka kendit threat na jing thia bat kayam ba hajing thia ka kami ka iba kaya sngu kawan bat ka balai kun jayu ka iba ka ngapo snia na ilam mai ipan jing yarap na nga syu na liwat ye stu saksat ka kami ka iba ka nai lebit kun ka kedup le ka iba hakata kamian kumta ka iba kalinga ka pisa kamnang yo thia boro simian hakawai kesngi kipulit kimut bon close na ya ka kes ulam marsentip ke iba kamsha ka wat khadu se wat bha ya ulam udang ke iba kaya ha police station ka kemi ulam ka wat biang sak manta tayo kamta kipulit kipet benya bha sei kijaka ki beladap banwat bat sei kijaka ki bompadap banwat kumta kipulit kiliwat biang ya ulam daka helikopter ukso bat bun ba kipulit kat ba kidang rung sepok khalau wei long he ulap ya ka jan ulam bat mar sentiap ka kemia bat ke iba ba kipulit kilap ya ka jan ulam hashtag khalau kilak kamen ba ulam udang bat ulat nang tunak syat kumta kipulit kiat bat kitur hangta khalau hadu ba kin dapoi sasnong beriau kipulit kipoy kawai ka farm bat hangta ha farm umdan beriau kipulit kirung hangta ha farm bat kipet ke CCTV kiyoi ya wei beriau urung kawai kesam badan hangta bat ya kadur itu kenta ka iba kalit syata syasam bat hangta lalap ki jan ulam kolektor kesnam kalabit borok koi kesam bat koi kakot ka ba ulam utho ngakwa ban iba yarap yanga se me yarap yanga da kesnam sudah sapriang kumta ka iba kayam haba puli kata kakon batho ulam ka ongi ka kemi ulam ilam hangnia ila syak jenjar mai ilam isnam hadu katnia wat samai ya ilam ka iba kayam kipulit ki le wud ban bud dian ya kidin jab jo ulam bat kat ba kipulit kidang wat jing tim one way driver truck uang ngayo menin ya way beriau dakas nam sudah baru asyranyang pukuli nga na ban let sisno ulat telot bah bat don borsu ngamut banyalam sa hospital hendrai hakamiet usuja al kajakno kipulit kiong yelam nga sakta kajaka kumta utaw driver truck uyelam kipulit sajakab bayu ulam barang ta jaka dan dakas nam sudah ulam ula pet rumah saklau tiba kelak sotu ba ulam uwat lenti banwan pai saya kekemi ko balesor ulam upet nari utaw pulit uang try ulam utib iye sepang ka kenjai takada upet seri kumnya kiba ka karpat to sesor yarap lang nga utaw pulit uajing tip hanius balaradon ba ajing tip nayo ulam sayalam sa hospital batkin nyua arpusan la na kakmi jo ulam kumta kastesi kayo ba ulam udang kalingwa kumno kumta udang wahap kat nantu nariat ru kastesi kam tip baka kenjai ka agbian kalabiat sisa
namar ka kenjai ka khamle ki ai ka baki pelan kumta ka Stacy ka lek ban kendu ya ka kenjai hajaka basumari ki bobien ka Stacy ka ong kenjai kam sengap kam kereng ka Stacy ka ong ngampoi perkhat kenjai pen pang kamnia ka Stacy ka yam namar ka et pelat ya ka kenjai ka sengap bet kumta ka Stacy ka ong ngia kut ban kidnap yu ulam pipat pichen jebele ka pelan kenjai pi penyap man yu ka kenjai ka sengap bet ka Stacy hangta ka sei ka mobile bat ka pen i ka kenjai ba ulam udang im ki pulet ki layo ka proof ba ulam udang im kumta ka kenjai ka ong kumno udang im habang ngalangyat ka Stacy ka lingon ka ong pikam biet sa kenjai ka ong biliho mga kumta ka kenjai ka ong dia ka Stacy ke alam ya ki briu jongi hangtu haklau siat napang kat baki buan pintot ka Stacy ka ong hoat kenjai kumta ujab pat kawanda kiyo i ka news bat kilas ngutu badai ka kenjai balia ujab ong ya kawanda chol ni hap liwat himangi ya ulam ujab ngutu baka kenjai kan sapa briu ban penyap ya ulam lada udang im kumta haju aklau dan ki pulet ujab bat ki briu ka Stacy kumta kadba ujab bat kawanda ki wat ya ulam ki yui baki briu ka Stacy ki wan hang ta klau bat ujab haka jingdom upenyap lut ya baru wei pa iwei briu kumta ka Stacy bat wei briu ki pet lang ta naklau ka Stacy kala tiang pala jo ujab bat kalingo baudang im bat udan bat kawanda ka Stacy kala sngothu badai ujab payada ya kawanda kumta ka Stacy ka pet bat onda kala poyeng kawat jingtep chapang ujab bat onda kala i bat lap chapang ujab ka khnyu bat tiang maroi namar ujab udai UX komando ula sha bekam namar ju sngap inu ru ka Stacy haba kayo i bat tip chapang ujab kala tiang bat kam tre shu ban le ki kam bapha ka kenjai kumta ka lej a hospital bat ka ong ya ka kenjai ngam tre shu ban le ki ai ka ba phi pha kumta ka kenjai kar khia bat ka ong umle phi ba yen kuble shibun pilai rap yanga kania si parlok ru ngasung thu i am ngaru ong ka kenjai khilin no siam kumta ka Stacy ka wan phai no siam onda ka Stacy ka poi siam ka songkai bat ka IT ka Stacy ka ong ka kenjai menne por bangam tre le shu ki kam jongka kam dom yanga ka plat da basuk yanga ka Stacy ka di kta ka biar bat ka keren artat ya ka IT ka Stacy ka ong ya ka IT ngalingo kumno ka kenjai ka plat yanga da basuk ka IT ka ong to fam julile ka Stacy ka ong ya ka IT ngatiap baka kenjai kan sa penyap yanga bat kan sa aino ya ka jaka jonga inu ban pet ya ka kam jongka ka IT kar khia ka Stacy ka ong bali phir khia ka IT ka ong ka kenjai kala dep lupa ban penyap lefa du menia bapadi ya ka tu ka biar padi lang bat ka bi te ai kumta ka Stacy ka pet ya ka IT ka ong ka ne ka jingiet perlok nga wat phi phile kumne nga ka IT ka kudup ya ka Stacy kayam ka ong le kumno ai ngaru nga it palat ya fa tambang ayo san kurur ban penyap ya fa bat ka jaka jong fa ngalayo nga menta Stacy let ta ka bosop samap ya nga mo Stacy le kumno ai haka jing im jonga umdan mei umdan pa umdan men umdan para umdan perlok tangka Spah ka banga iet ong ka IT ya ka Stacy let sup ai mo bayit ya jonga kumta ka Stacy ka kolon hamadan ban mi snam lut na khum ka IT sho ban mi ne yang ka Stacy ka thang lut baro par ka Stacy hangta kadang don khendiat ka bor ka phuni ujaf ka parma ka ong jaf ngam don por shu shislam sngap ka ai ka banga ong
ka Stacy ka batailot ke ai ka baja ka Stacy ka batailot ya Jeff ke ai ka baja ka Stacy ka batailot sapang ka kenjai bat kaya thulot ya Jeff sapang ka kam ka kenjai bat hangta kam dan borsu ban keren ka phone ka panhap no amadan Jeff uhla hangta klau Stacy jayu ka phone ka shukot bet kumta ka Stacy shwa bakan klat ka pet ya kadur bason baka kenjai bat ka IT kayam bat ka ong yasha yaki kam snio yele jongru ngat ihia ka wasnio kayam bat ka ong ngakamyo la dire ban kalaru kumta ka dinggal akio bat ka Stacy ka pet ya ka Spah jongka baka ing hangta heading karakhia bat ka jaw tangki omat namar ka nia ka trish tom ka tre ki kam ki bosnio kamentoi ai kata ka Spah ka baka yo watang bansna senduk ila jongru kamyo ka Stacy ka ongumta bat ka klat no haju mar sentip ka kongdeng baka yem basa ka Stacy kala ing bat ka Stacy kala klat ka kongdeng ka bat ka mut banlet sayang ka Stacy tang baka pet ya ka Spah jongka ka tiang ban mi ni yang yo don batu kumta ka kongdeng ka sim ya kata ka kia ka di bat ka ya maroi namar kam nut watang ban mi na ye ka benut pelat ya ka Spah bat ka thia halo jong ka Spah kumta ki pulit kila kendu yu Jeff bat ka wanda haklau kiawat lang ya ulam bat kat bau Jeff bat ka wanda kiwat yu ulam ki yu i hanyut bakhi bat hangta kilet ban pen bat ki yu i kasnam sudah bat u Jeff uyam hangta jaka mas nyu i hangta hanyut te perlok kalau kuno ka Spah 22 ke best ne am saya komen ma share saya perlok kene ka story kenang bakan bun view ban cute buat ka channel jong pi buat jonga ban nang yo kamet bakoi bakhya ma perlok sumar bhai le jong meki khon le jong ba i mei papi henmen para uja fu yo no try hangta hanyut saya komen saya subscribe saya share saya like mo perlok bye good night take care basanya text Instagram dan kami ima bye Kiwe kiong bapis new jing long hindre hak majonga iba batam pilong nadu ningko ngaji dia pi ningkong kisni klem ajmut maki bangan ji dia pi bangan ya